kublai pi baro na kaliang jong ka tim jong kapap hi baro koi ni ai kublai Christmas basuk i pi baro ki ba ki papet ya kan ni ka video bad hakani ka poro na kaliang ka tim jong kapap hi baro koi ni wan ban petip shapi baya ka film kapam on saplat pe ba ha ka art portrait unai bakat arajar art boy ni unai December ha umsning hall auditorium kabadan ha yo tena kaliang jong ngi kinong penya jong ka tim kapam ni panya ka jingkersian na pi ki pai ba jong ka temri bohi barokoi basngo ba pen wan ban pet ya kan ka film jong kapam ya kan ka film on pen i ha ki sau show kata kalong ha kapor karwish teng arbaje sau shiteng bat nyo baje tenga na kaliang jong a banang lang tim hi baroi ni perpat ya pi ki pai ba sngoba ban wan ajing kersan lem yangi khnang bangiru inang la ban pen mi shu ya ki wei pat ki film ki balong ru ki bala ban ajing sneng ya pi ki pai ba jong kari khasi hi bar khowai ya kan ka film ho nyim pala ban pen i po biju sin mahol nomor kalain ke jongi ka padai te ha kan ka porum ta ni la yo pat ya khalat ban pen i ni po temri boy home sning hall kabadan hajan yo teng kerpat ya pi ki pai ba lesi ki bamla ban poi ban lipet apo biju hau na January tengi kerpat ya kitu ki pai ba ki basa temri boy bakin so ba ban wan ban pet apo umsning ka jing kersian ka jong pi kala ban I min sim shoot yangi ki nong shna film kuble shibo kin ma ko phep kit hi ka pop ka sam kan khi ayu kata ka pop wadok khausan pho kilo dang ba kai terpeng sa kumita lay ikmat ngakap da ching babi kapap ngale kade kami jing im banyo biar